Jing start ngi wat birthday jing shai ka ri ngim tip a. Kidei ki kintien shong spy bala sot na ka poetry umulung so tham. Habangi puson jeliwe kini ki kintien I kumba kim thau tang ye ka jing start hinrei ki thau ru ye ki bobun ki wei pat ki benta ha ka jing em jongi kum ki khun khasi. Ka thawru e ka jingduna ka jingtip jongi ye ki klur ka ri kinong e lekai ki bala wan ra nam bat buram e ka ri bat ka jat ban riu ki batay hok ban yo e ka nam bat ka buram kat kum ki kambari bakila le ban pin pau nam e ka jat ban riu khasi jaintia jongi shaki wei pat ki jat ban riu hakari India bayar bat chakapur thai hi barok ka wei. Kani kala let long ha ka jingle ekendo jong kinjat shai bat ko wei ka long kme ya mare ka ba pau nam bat ka bala wan ra nam bat buram ya ka jat ben riu khasi hinre bon na preng jong yi ngim pat tip bat yo sngo shapang jong ka kani ka de ka kong Rephica Becky pde ka ba de ka ultra runner la ne kita kinong ya mare ki ba mare palat ya ka san pau kilometer bat ka bala yo ru ya ka nam Ultra Queen of Northeast. Kabat Don Menta haka top 10 hapo kari India barok kaway na prengki para nong ya mare. Ko kong Rephica kalale ishim benta haki babun ki limpong ya mare hapo kari. Ka kong Rephica ka day ka batray ha excise department hinray ha preng ka kam. Ka day ka brew ka bay le ban palat por ban kilanmen manla ka sngi na ka benta ka jing ya mare jangka. Watla ka kam mare kam de ka kam ka ba imja hinre ka jing it jongkai ka jingya mare bat ru ban yo e ka met ba kwait ba khya bat ban lat na shibun ki wei pat ki jat jing snew ki batte ye ka jing imbrew kala penlong ye ka kong Rephica ban poi shadu ka ne ka kurdan ban yo ye ka nam Ultra Queen ha ka than chate lam mi ngi jongi la benong na Kublai shibut ya baro nga de I kong Rephica Becky pede nga de na Shillong Meghalaya nga de I ultra runner and ultra running kamut bangi ni de ki endurance athlete bamare more than 40 kilometers and above kade is an ultra runner. I'm one among the few in India nga de at least in top 10 in India. Te ngala mare bon ki jaka ngala job bon ki podiums hakeleng kari te min hakani ngadang shidap ka Kalimpong Ultra 50k bangayok podium hadin kata nga job sha Arunachal Pradesh 30 kilometers. It was one of the toughest runs in India hangtar ngayok podium first te la sha ala Sunday nganik mare sha Guwahati, that's a stadium run and kadai hendriu kenta bangan mare non-stop. It's a competition, it's a tough competition because kibon kinong mare na borok ka jilla te nga kermen bangan job yang bangan wanra ka buram kanam yaki yakachat binreu ningkong badi ki kentai ba nga kwa ba ka regioni kan keu in sports especially because menta ni I ba ka regioni ka don ka kalak in every part in sports in sports tanki athletes runners are doing good and Meghalaya has a lot of potential and we have to bring it to the world. Nidai kum nga kum ka Nongmareh nga kwa ban pin I shkiwei kiri ba ngidon ka potential hangni and nidai ban pin I ka sap ba ngidon te nga kermen ba nangni shakhamat ngan job bat ngan wanra ka buram ka nam yakari ba ka jat bin riu khamtam ki kunthai because nga de ka long kami kamdei ka pasuk yang bangan train deki kenta banga hapan ngamdei ta mga shoot train nga train ru nga hapet iki khon ru ta mga pelat kapor bangan le ya ke it's a passion and passion is something that we have to live up to and in life there's nothing without passion te nga kermen ba at least nga dangam hadin habot kindon kidong boat yang ne ki bashim kanuksa ba tangka sports ka bala ban munram ya ka buram ba ndai tangka taru ya ka jingkwat jingkya kam tam mini ki kenthai but ya ki khana ki khlum ya baro hi ka way because ka sports ka pen it builds you ka build your feel mentally ningkong but physically but she said hi ngila don baro artli tengah tharai ki jingduna hajing im ngila ban kyar mari mental adon tharai pra na khandai snem but ka training janga ka long ka bataf bha because nga khe down step dengan hap train dikilai ki sau kunta men step dalawan lecture gym because strength training kalong ka bakong san tam ningi nemta ki Nongmareh te dala dei balik ki events pada bakam tengah hap train biang janmit
Ti kalinti ya jonga ka kamde ka basuk because ndai tangka bohar met bangidon kam ni ki athletes ni don kam ki gears ki bangidon kam because ni ka shong ha engilet mere ngalawan mere shaladak ngala job la arsin haladak but ngade ka tangka kan thai ba marwai hani ha perthai bangala ale 72 kilometers khardung la 2018 2019 ngala job and ngale back to back 42 kilometers haladak hi. And kaladak kadi kacaka bomdan tangka oxygen 50% oxygen less and ke training schedule ka pair bha. Tika jinya dinti jonga kamde ka basuk but ngatrai hajin im everything is not easy but ni hapan find ka way and kumbanga ong ifing tray ha exercise department te kam rungan hapan le ke training rungan hapan le but nga ai kublai de yaki para be tray lang ki bosses jonga because ki ailat yang abangan train kim damdai na benta jong ki ngam rat ki wi kat ne but my family bayang bat nga all the time and nga kan tu khamtam yaki khna ha Meghalaya but hanno ti is kalong ba today man le ka sports nado ka sigurta ka badang khna let it be any kind of sports. Passion is something we have to follow because balay ha Meghalaya ni bon phaki addiction problem, drug addiction, alcohol problem and many other problems in the society. Te denim don hi ka bor berkhat ka ba klan te nimla ban fight ya kita but tangka sports ka ba ai ka clear but ka jing berkhat ka ba strong and then ni hap long kan example because nga kum ka long kami ngam kwa hi ban pet iki khna bakat sa bangalit ba half of them are drunk, half of them are addicted kapang kamin sim banga ngam la le yaki tangba ka nga ong ifi ba nga le ka sports ru khnang bangan long ka example ba kita ki khna ki badon chite ki they need help and my message is please help them in any way you can and be an example. That's a message. Be an example, be the change.